Kynmaw ïa ka kyntien ba phi ong, haba, lada phi lah, phi kloi ban jied ïa nga, ngan shakri ïa ka jingïeit ïa kane ka constituency Mawhati. Te nga sngew ban pynpaw kane ka por ba ngi ïohi mynta naduh ka MDC kumno ma i la treikam. Kata ka jingtreikam jong i da ka jingïeit i ba ka seisoh Mawhati baroh kawei. Te kane ka dei ka shnong ka thaw jong ngi kaba lang. Bad ka constituency Mawhati baroh kawei ngi tip shai ba ka constituency ka seisoh mynta treikam. Namar ka por mynshuwa ka long kiwei kiwei nga ïohi ba shibun ki jingduna, shibun ki paidbah ki khñium namar ki kum ki nongïalam kim lah te ban trei hok ïa kata. Te ka don ka jingïapher kata kata, kumba i kular da ka jingïeit, nga sngew ka jingtreikam da ka jingïeit ka seisoh. Te kumba ïa ngi ha kane ka balang ruh ma i ha ka por ba ngi dang long jingïaseng ha kane ka ïing mane mo ki por, te ngi ïohi ba ka la jot. Ka jot kane ka skul. Te ka jot na kane ngi leit ïa kane ngi ong ba ngi leit wad jingïarap mo na ka bynta kumno ngin shna ïa kane mane. Te dei ma i ba ai jingmut ïa ngi, dei ma ngi ai jingmut ïa ngi ïa shna noh na ka temporary to shipor. Kata ka dei ba ma i, i dang long kum MDC. I ong shna noh ka temporary, ngan ai ma nga ka ktien. Ka dei ma i ba ai ka photo. Ngi dei tang ka bor ngi trei trei. Te i ba ai. Te kumta ngi la shna ïa katei, bad i ong ruh ba ynda ngan da la jop kum MLA, ngan sa ïarap pat ïa phi da kawei kaba kham bha, ngin sa shna ïa kata. Te kane ka sngi, ka jingwan ka jong i mynta hangne, ka kham ka long ba ka jingthmu ka jong i ka pynurlong mynta ka sngi, ka jingangnud jong i ka long soh mynta ka sngi, ki kheit kei. Ka dei kumta. Mynta ka dei kane kaba thymmai kaba ngi shna. Te ma i dei ban ïarap ïa kane mynta ka sngi. Mynta ka dei ka phang kaba ngin pynsngew mynta ha khmat jong ki para bangeit, ki longkmie ki longkpa, bad kumjuh ïa baroh lang kiba don ha kane ka step kaba mynta. Ka phang ka dei kata kaba ngi wan ha kane ka balang shnong jong ngi. Ngi dap da ka jingsngewnguh, ngi don borbor tang da ka jingsngewnguh ïa ki kam ki jam kiba i MLA jong ngi i la leh kaei kaei ka kam kaba radbah ha katei ka skul ka jong ngi. Nga leit kynduh ïa i ka sien kaba nyngkong, nga jah noh jar shisnem bad i ong ïa ngi ba nga nang pyrkhat ki la ïa ïoh nawei nawei. Hynrei ngam poi pyrkhat ba phim pat ïa ïoh jingïarap ïa i. Te ha kane ka sngi kaba ngi la leit pan jingïarap na i MLA jong ngi, ngi la ïoh ïa ka jingïarap. Bad nangta ngi la pyrshang biang ban peit ïa ka jingdonkam ha ka skul jong ngi, la duna u mawjynkieng ban kiew shalor. Ngi la buh ka application kaba dei tang 40,000, hynrei ma i, i la ai haduh 50,000. Te ha skul jong ngi ka jingïarap na i bah ka la long, ka la biang bha, ka la poi haduh 1 lak tyngka. Te ngi sngewkmen bad ngi la sngewnguh bha na ka liang jong ka skul, SMC, bad kumjuh ruh ki parents kiba la ïa wan ha katu ka sngi, wat lada ngi la organize ka meeting, hynrei ki khlem poi, la poi ki Bah Daminot. Ka long kaei kaei kaba sngewkmen na ka bynta jong ngi, namar ba ki dei u briew uba tip bha ïa ka jingeh ka jingjynjar jong ngi, wat la phim poi hi, hynrei phi la phah pat de ha i Bah Daminot ban pynsuccess ïa ka kam jong ngi hapoh skul. Te kane ka sngi ka dei ka sngi ka jingai jingsngewnguh jong ngi ïa phi, khublei shibun bha. Nangta pat de, kawei kaba nga sngewtynnat bha ban ïakren bad Bah Charles, ka long beit u dei u briew ba na kane ka thaiñ ka jong ngi, na kane constituency jong ngi, ba tip bha ïa ka jingeh ka jingjynjar jong ngi ki paidbah, bad khamtam eh hapoh skul. Ngi tang shu kylli ïa kaei kaei ka jingeh, ka mut ma i la ïoh beit ban kem. Bad dei ruh u MLA uba don bha ka connection kaba khlaiñ bha bad ki office bapher bapher ha kane ka poh, ha kane ka Ri Bhoi jong ngi. Nga nud ban ong ïa kata namar balei, ha ka por ba nga leit pan ïa katei ka sanction kaba dei hapoh ka skul, ma i la forward beit sha DC, bad ka application jong ngi ka dei 24 tarik. Hadien shi taïew ngi leit shim ïa ka cheque, bad kata ka cheque la thoh 26 tarik. Te 24 tarik ngi thoh ka application. Te 26 tarik ngi la ïoh ïa ka cheque, te phi ka mut la dei MLA ba khlaiñ bad tbit bha kein. Wat ha DC office ruh i don bha ka connection ba khlaiñ. Te nga ai ïa phi kane ka message mo ba u MLA jong ngi u dei sha uba stad, uba shemphang bad ba top bha hapdeng kane ka dong Ri Bhoi jong ngi, dei ba khlaiñ bha Bah Charles. Nangta ha ka por kaba mynshuwa, nga la dep ong lypa i, ma i ruh i tip hi ba nga ngam kyrshan ba i mo. Nga don bad Bah Shemphang. Te nga don number jong i, i shait peit status jong nga, nga shait peit status jong i, ngi shu ïa peit beit kumto ka program. Te nangta pat te ynda i ma i la jop na Congress. Nga khlem leit mih i re bah, namar ngi don opposition te mo, nga tip ngan leit ud kumno shen. Wat la ïa ki nongkyrshan la jong ruh ym lah pynbiang sa ïa ngi lei te mo. Te nga khlem leit, tang shu la tip pat te ba ma i i la rung sha NPP, nga la kmen. Ong long kumno kumno ruh mynta te nga thikna beit la ïoh hi namar la don sorkar. Te ka long kumta kein ïa phi ki paidbah, ba lada ngi long kiba stad lane kiba lah ban trei ki kam kiba kham shalor ruh, lada ngim don ha ka bor lane ym don ha sorkar, ka mut ba ym lah ban ïarap. Na kata ka daw ba i Bah Charles i dei u briew ba stad, i phai noh sha ka NPP, kaba i sa lah ban wanrah ïa kine kiei kiei baroh khoit, bad ym dei tang ha shnong jong ngi ruh, shibun bah ki jaka nga la ïohi ba ka program jong i ka la ïaid beit shai shai. Te ha kane ka sngi, na ka liang jong ngi ki nonghikai bah, kumba phi phi la ïarap ïa ngi met bad mynsiem, te ngi ruh ngi don ki nonghikai ne phra ngut, kumba ki khynnah jong ngi ki la lait na u slap na ka lyer, kaba ngin sa ïoh shen ban plie noh ïa katei ka skul ka jong ngi hadien shi bnai ei ei. Te ngi la rai beit ba ngin don beit bad phi. Te ngin don beit bad phi bad ha ka jingïalam ka jong phi, bad ngin ïaleh katba lah ban pynphriang ïa kine kiei kiei baroh khoit lyngba ki kam kiba bha ki jong phi. Ngi sngew donbok haduh katta katta ba ngi ïoh ïa u MLA uba stad, uba shemphang bad uba ïohi jngai ba ka Mawhati jong ngi bad ka dong ka thaiñ jong ngi kan nang kiew na ka por sha ka por, kumba phyrnai kiwei pat ki constituency, ngi ruh ngin long lang kumta.